Wow, wow, wow. Beit li la tei la chura. Li la tei la chura. Beit la krat bro ne to. Tlo la krat jali. To khyndew la khat chane. Oh, bom la mane la lang la khyndew ne. La lang la khyndew peit la krat bro khyndew. Oh, wan kali shu chane da. Am ñiar ptilar kane. Do, da la dep kane da. Kato ra. Lang um da phla la lang da. Do, kan peit ba. Bro li la chura la pa nang khyndew bro chane ka te. Ko kro hai trong di hai. Kat kane da. Do. Ani peit kai bikan studio biang. Studio da kumno de. Peit kato la ti thlo bro. Sakut kali la da kali pliang. Da peit to khyndew ba la pa nang bro chane. Do. La sarwai khyndew te wei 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 gen. Do te li ro kane da. Peit ko rap ko kro ko na trong di. Lait. Te la ro kane ne. Do te. Lai ma kna ken to da. La ro ken. Do te la ma. Do te la ma ken. Do te. Peit kane kane da. Tang bro la jitu lil tei kane. Peit. Tang bro la jitu lil tei la salia. Peit da ra sa kjat na wa. Ngam sa kjat sa ïeng kat kane jal tei kane. Peit. Da. Ko sa niang kan kam to da. Dep kan. Ko ïeng kloi bro ne da. Ko ïeng kloi. Mano ana niang ba ko ro lai ma. Jala la lang da. Da. Sa ïa peit kin kato da. Lam ha bro kin kato na. Lam ha bro kin kato. La kra kato da. Oh, ma kato. Tang bro ro lai lil tei sura. Ata jala long thung kba. Thung kba block na da. Oh, long tip top. Sana. Am khariam sana la pulan mu am khariam. Ba, ma sei lait mynta. Bos muya. Mo ngai nyak uri muya. Dia uri muya. Abla nut bro bro. Nana lait.